Kajingyo jong ke Sarkar Assam ban play ye ke stadium ha umla per ka shnong ka bodon ha ka jingye ka japut bat ka Meghalaya kala penlong yo MDC ka Congress na mawhati uba Charles Marngar ban penpau ye ka jing bitar ka bujur habai kren bat kilat pathai khubor uteu MDC ulaong ba kani ka jingyo la jong ka Sarkar Assam ban play ye ka stadium ha ka ni ka sngi ka pen I ba ka Sarkar Meghalaya kala shusha ban le kat bamon Kidan kinong song jong ka snong per jong ka right nong tung ka bahap apo ka block tu ka bahap apo ka disputed ban ngalayo ka jing tip manam step ba nakaliang jong ka Sarkar Assam kila inaugurate kila lumbreu ban plino ya ka stadium ka ba kila shna bros kata de kalong ka ai ka basungsi habang ayo jing tip bakadon kum kata bat marmari nagaliang jonga ngala kontak yu chief minister Conrad Sangma tenrenga klemyo ban ya kran nang ba ka phone namar ba uklem pick up ya ka phone te hadin si phangar phang ngala persang ban kontak yu deputy chief minister ba preston tensong ban ya thu alor gani ge jingja ban ngala ya kran ru bat I deputy commissioner jongka Ribhoi district ikong RM kurba bada ka jing kran bat I mairu ilai thu shai ba kaladon ke jing ekran padeng jong I bat ka deputy commissioner jong ka Hamran West Karbi Anglong haka arpen rutrik jong benai Agos jong ka nikasnam hadin ke tu ke jing ya kaja hang te hom laper bat ka basungsi kalong ba ka Sarkar Assam ka ile persha ya ke jing ekut ya ke jing ekran kadon ka discussion ke jing ekran hapadeng jong EDC jong I naribhoi bat EDC jong ka West Karbi Anglong ka arpen rutrik bat hakata ka jing ekran nakaliang jong ka DC jong ka West Karbi Anglong Hamran kala mention clearly kala ong ba we should not take any developmental works lane ban keep maintain status quo kata ka de jing kran ka jong ka DC na po West Karbi Anglong rei ka basungsi ba de kalong ba ngilayo jing tip ngala kali su manam step ba kani ka fencing ya kata ka stadium hang te hom laper kadon ka jing pentrai ya kani ka fencing ru hakini ki sengi peladam bat manda ka sengi kila ada ban pli ya kani ka stadium da UMP jong ka Karbi Anglong tengah penpau ka jing persyajur ba ka jing condemn ya ka Sarkar Assam balai kambat ya ke ai ka balai kran balai se kani kala banlong namar ka jing syajem palat jong ka Sarkar ka jongi ka perlong ya ka Sarkar Assam baganot ba ibantur syakman wadadin balada banyakut bat ka basungsi kalong ba kinong songsnong jongi jong ka snong hang te hom laper ki penpau ka jing sodiaw ka bakraw namar balai namar ba ilada banyakran kidon ka jing sorem gum kinong songsnong habladon ka jing yakut ba ya ki developmental works ya manta support on sange shwa kat badang ya ke jing yakran ban penbet ya uput usam te hadin ke jing yakran mane bat iba prustun tensong deputy chief minister jongi la ong ba toh ngan persang ban yakran ya kene ka kam ngan yakran ya kene ka kam tengam tip kumno ka ya tenre ya ke city ngala de ban tho mane show chief minister Conrad Sangma ban penpau ban intervene ya kene ka jingja mane ka sngi tinagaliang ka jonga ngawan khnang hang ni lengba jong phi ki parlok ban kerpat ya ka Sarkar ngiyo I ke jinglong jablo ke jing sim sting ke jing bom simkhia jong ka Sarkar ka jongi kat adu ba ka Sarkar Assam kayo ban wat ban inaugurate ya kene ka stadium kalong ke ai ke basungsi te komunong me khmat jong ka mau hati konsumsi ka bahap ban pet ban khmi ru ya kene ka block tu kene ka snong laper ngapan pau ka jing sosi ka bakraw ngapan pau ka jing sodiaw bat ka jing bitaru babalai kene ka Sarkar Assam kale don bor hadu kani kapan perkhat yang le se hatodon ke ai shalandat habada ke lang kinong yalam ki jongi ki badon ha ka state government ke jongi ha ka ruling side ki mongi ai ki jingja ki nangja na ka wai ka singi ka wai pat ha ka bagadon ke jingi ekran ba maintain ya ka status quo bat kum balong mentali le ngila ekran shai bat ka DC kala kran shai ba ngempat day ban pentrikam ya gino kiskim kat ba mangipat nang nena Meghalaya ngin kit tang uway
upos elektrik rumlang. Bat kumbolong mentah kadon ke JJM ke skim JJM ru. Kidon ki jaka ki bang ngisya pentot nang teh blok tu. Bat kiwai ki skim. Ngim yolat ban pentrai. Rekat baga asam hadu ban inaugurate ru ka yolat. Kalau ke bas ngusi bat lang bajong pi ngagar pat yu chief minister se sin pat nalor ke chi ke bang laton. So deputy chief minister ubade ban pej. Kumu bakli ya kene ke kam ban penbej yu put usam. Kene ke jala ke jongi. Ba pi de ban ya kren mardor bat ke sarkar asam. Bat ke sarkar asam hi. Ya ke kepala deble ke haban pensyai ke haban mi syakmat ban ya kren. Bat sakawai ru ngakwa bakini ki jingja kim dei banang jasu. Nang ne syakmat kat bangidang penbej ya put usam. La dalong ha kene kurkam hi ngi yu iba. Ngim somnot ban sanya. Ya kene ke sarkar namar belai namar ba ke sarkar asam ke yu raj se kene ke jing sajam jong ke sarkar jela ke jong. Kata kene ke bang kwa ban kran ha kene ke pon ba kene ke khubor se sarkar bakan shim gino ki step. But immediately hi kan yele ban shim ki steps ban kanom jasu kum kini ki jingja.